Nangta ngi peit ruh hangne dei ba namar ka jingdon ka jong u Jakob ha ka ïing jong u Laban, la ong ba u Laban u la roi ha ka 100 ka phew ka jong u, u la roi ha ki khun ki kti ka jong u, bad ka lei ka jingkyrkhu kaba khraw. Namar haba u briew uba U Blei u la jied u don ha ka ïing ka jong u, u ïoh ïa kata ka jingkyrkhu. Nangta ngi i ha ka jingïakhun ka jong u Jakob bad U Blei, U Blei u la ai ïa kaei kaba u la thmu ba u Jakob u kwah. Dei. Namar u Jakob u thrang ba u kwah ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, um pyllait ïa uta u angel jong U Blei, u la bat skhak, u la bat skhem, dei. Bad u ïoh ïa kaei kaba u la kwah, namar haba ngi wad ïa U Blei, haba ngi wad ïa kaei kaei, haba ngi thrang kaei kaei na U Blei, kynmaw ka jingïaishah ka long kaba donkam, ka jingaihneh ka long kaba donkam, ka jinglah ban ap ka long kaba donkam. Te haba u thrang ïa kaei kaei ba ïadei bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te ha ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ki khun ki kti ka jong u Jakob, dei, ka long ruh kum kata ka jingpynkhreh ka jong U Blei na ka bynta kaei kaba U Blei u la thmu lypa shaphang jong ka jingpynim. Ka jingjied ka jong U Blei ïa ka dei ka jaitbynriew Israel. Kam dei kaei kaei kaba kyrpang namar ba ki dei ki briew kiba kyrpang. Hynrei ka dei ka long kyrpang namar ka jingthmu ka jong U Blei ha kaba ïadei bad ka jingpynim ïa nga bad ïa phi, ka jingpynim ïa ka pyrthei baroh lyngba ka jingwan ka jong U Jisu Khrist na kane ka longïing jong u Jakob hi, ka ïing jong ki Israel. Te u Jakob kumba ngi ong u long ba buit tuh, uba sianti, dei, uba pyrshang ban ïoh ïa kiei kiei da la ka jong ka buit, da la ka jong ka bor ka jong u. Dei, don ka por ha ka jingim jong ngi ruh kaba ngi pyrshang da la ka jong ka bor jong ngi ban ïoh ïa ka jingkyrkhu lane ban ïoh, ban ïoh noh ïa kaei kaba bha, kaei kaei kaba donkam ha ka jingim jong ngi, ngi sngewbha ban ïoh noh, ngi pyrshang da ka buit ka bor ka jong ngi. U Jakob ruh u leh kumta. Nangta ka jingphet rieh ka jong u Jakob, don ka por kaba ngi ruh ngi phet rieh na kaei ngi kwah ban phet rieh. Ngi kwah ban rieh na kaei kaei kaba ngi tip kaei kaba ngi leh ka long kaba sniew, mo, ka long kaba bha. Namar kaei kaei kaba ngi leh ka don beit la ka jong ka bainong. Ka don la ka bainong ka jong ngi. Kaei kaei kaba ngi leh ka don u soh na ka. Te pyrkhat bha ka jingim jong ngi, lada ka don kano kano kaba dei kaba ngim sngewtynnat kaba jia ka jingim jong ngi, pyrkhat kaei kaba ngi la leh. Kaei kaba ngi la leh. Namar ka don beit ka bainong. Phi peit ka jingleh pop, ka jingleh pop ka jong u David, kaei kaba jia. Nei. Na ka jingleh pop jong u David kaei kaba jia. Na ka jingleh pop jong Solomon kaei kaba jia. Na ka jingleh pop jong ki briew, dei, ka wanrah ïa ka jingkulmar kaba hadien habud namar ba ka don beit ka jingmih na ka, bad ngi hap ban, mo, ngi hap ban sngewthuh ïa kata ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei wat la katta ruh ngi donkam ban sngewthuh ba ngin ym sah hajuh, hynrei ngin ïaid shaphrang namar ba U Blei hi u dei U Blei uba la jied, ym katkum ka jingleh ka jong ngi. Nangta kumba u thrang u Jakob ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ngi ruh ngi donkam ban don kata ka jingthrang bad ka jingkwah ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Dei, ngi kwah kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Bad ba ngin lah ban ïoh ïa kata ka dei tang lada ngi long barabor kiba ïaineh, ngi long barabor kiba ïaishah, ngi long barabor kiba ïaiwad ïa kata ka jingkyrkhu kaba na U Blei. Te U Blei u long U Blei uba la jied. Bad um jied katkum ka jinglah ka jong ngi. Um jied katkum ka jingleh ka jong ngi. Um jied namar ba ngi dei kiba biang bad kiba janai. Hynrei u jied kat kaba kum ka jingthmu ka jong U Blei. Lada U Blei u pyndonkam ïa kine ki briew baroh, dei, na ka bynta ban pyndep ïa kata ka jingthmu, kam eh ba ïa nga bad ïa phi ruh U Blei u pyndonkam ha kito kine ki sngi ba mynta. Nga ngeit ba ngi wan na kane ka jaka, ngi don na kane ka jaka ruh ba kita ki jingïaleh kaba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Ki jingïaleh ki don ha ka jingim jong ngi ba shimet, ki jingïaleh ki don ha ka ïing ka sem jong ngi, ki jingïaleh ki don shabar ha ka imlang sahlang ka jong ngi, ha ka jingïadei ka jong ngi, ki jingïaleh ki don ruh bad ka jingïakhun ruh ka don ha kaba ïadei bad ka jingïadei ba shimet shimet ka jong ngi bad U Blei. Ngi don ka jingïakhun, dei, ngi don ka jingkular, ngi don kata ka jingkular kaba shimet bad U Blei. Ba ngan ïeh noh ïa kane, ngan leh noh ïa kane, ngan kham jan noh sha U Blei, ngan kham pule noh ktien U Blei, ngan kham duwai noh, dei, dei don ka por pat ba ngim lah ban leh kumta. Dei, hynrei kynmaw, haba ngi kwah hi ban sngewthuh, dei, kynmaw U Blei pat u dei U Blei uba ha kawei pa kawei ka jingim ka jong ngi, dei, U Blei u don ka jingthmu, u don ka jingthmu. Dei, ngi don da ki billion ki briew ha ka pyrthei, hynrei U Blei u don ka jingthmu ïa kawei pa kawei na ka bynta jong ngi, na ka bynta ba ngin ai ka burom sha U Blei. Te u Jakob u ai ngi ka jinghikai sa shisien pat. Dei, ba haba U Blei u thmu, haba U Blei u la don lypa ha ka jingim ka jong u, U Blei un pyndep beit ïa kata ka thong ka jong u. La ka long kumno kumno, la ka jia kumno kumno ruh. Bad namar kata u la ong, ïa u Jakob nga la jied, ïa u Jakob nga la ïeit, ïa u Esau nga la isih. Te kata ka dei kaba ma nga ma phi ngin ym lah ban pynkylla ïa kata ki kular ki jong U Blei. Dei namar kata mynne ngi pule katto ka kitab Jingkheiñ ruh, dei ka kitab Jingkheiñ kaba ngi pule mynne ha ka jingkhawai ka jong U Trai, ha kaba hangne u ong, dei shaphang ka plan ka jong U Blei. 23 lynnong, ka dkhot kaba 19 haduh 24 u ong, U Blei um long u briew ba un lamler, lymne u khun u briew ba un kylla kaba mut, ïa kaba u la ong un ym leh. Dei kumba U Blei u la ong un leh. Dei kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Lane ïa kaba u la kren un ym pyndep noh. Ïa kaei ba U Blei u la kren, u la khlei, u la kular, U Blei un pyndep noh. Ha khmih nga la ïoh ïa ka hukum ïa kaban kyrkhu ba u la kyrkhu ma u te. Ngam kylla, ngam pynkylla ïa kata. Um ïohi ïa ka pop u Jakob, um ïohi ruh ïa ka jingpalat ha u Israel. U Trai U Blei jong u u don ryngkat bad u, bad ka jingrisa u Syiem ka hapdeng jong ngi. Katno kan long kaba sngewtynnat namta jong nga bad jong phi, lada U Blei u ong, ngam ïohi. Dei, ngam ïohi ïa ka jingleh ka jong phi, ngam ïohi ïa ka pop ka jong phi, ngam ïohi ïa ka jingpalat ka jong phi. Hynrei nga ïohi ba ïa ka jingthmu ka jong nga dei ban pyndep katkum kaba nga la thmu namta jong phi, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingpynim ïa ka mynsiem ka jong nga bad jong phi. Nga ngeit ba U Blei hi un ai ïa ngi kata ka bor, ka jingpynshait bor, ba U Blei u la pynksan ïa ngi kumba la thoh pat ha ka shithi sha ki nong Rom, u la pynksan ïa nga bad phi dei namar ka jingngeit. Haba ngi don ka jingngeit, u pynksan ïa ngi da kata ka jingngeit ba ngi long kiba hok, ba ngi long kiba khuid, bad U Blei ruh un pyndonkam ïa ngi namta ban pyndep lang ïa kata ka jingthmu ba kiwei kin ïoh ban tip shaphang ka jingpynim lyngba U Jisu Khrist. Na ka bynta ka burom jong U Blei, U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh lang. Amen.